kasur kawai kabor menjor ki kli nong sinsha na baro ki hima bat ilaka. Ki kli nong sinsha na ki hima ilaka Confederacy bat kiwei kila kendu lang krui ha kasi palay ha kajingya lang balum daka Khasi Hills Autonomous District Council na kabenta ban penklan bat penkali shushu ya kabor bat ke ikhtiar jongki ya kani kajingya lang lakli da'u Deputy CM badai ya ka ilaka ba pensngan and sim ringkat kajingya lang chairman ka council badai ru Menteri Kahima mau plang nalor ki babon ki siem ki sardar nakaleng ki hima bat ilaka ki bahap ha upot jang ka KJDC ha kani kasni kiladan bon telib ha ki sardarship ki bala penyeso pura syaka sinjok ki hima khasi pat ki basa menta man penyeso ki long satang shpau teli Isukman sebut mendagasni akan kajing akan ulang jong barok ki klik nong sensyar nagi san pulai teli ki hima bania peliu jengmut haro katu kat ni kikam ki baydai ban wanra kajing yelong kawai batang kawai ke syatri jong barok ki klik nong sensyar ki hima kasi isukman nang kapor ni don i pak istem kena jong ka hima nong klau balai presiden jong ka senjuk ki hima kasi ni ka pangitip kong ka Federation of Khasi State idon yai siem jong ka hima nong klau ibadi advisor jong ka senjuk ki hima kasi ni ka Federation of Khasi State i menteri lampang ba ibadi chairman jong ka council ibadi ru menteri jong ka hima mau plang sukumen idon siem kena jong ka hima khairim siem kena jong ka Melim kiwei ki sim kena na hima sora ba kiwei idon ru ki sim na ki hima baper ki sardar ki wahdar ki lengdo bat kiwei ba mikmat na ki hima baper ka jingelang tasni kalong ka bajob aswa bani thu epi ba hagapor ka bangi pli ni IT ka kamuna hapo district council na kabanta ki klik nong sensyar ladon ka jingong na ki klik nong sensyar baling ngi mekandu biang sajisen kum ki klik nong sensyar baro hapo ka hima kasi bat da ka jing aibor jongki yang aku mu deputy siam in chari laka ngalapan ko mu bat ngala khot ya kan ka jingelang bat ka main objective ka thong ka bhakmat ya jong ka ni ka jingelang kalong kani kumba pitip ha ba hausliam kat kena ispa sau punyo kat kena ispa sau pupra hadin bagari India kalayo e ka jinglai loi ki ar pusan teli ki hima kila soi ya kawai ka dulir ka bagi ong ka annex agreement but ka instrument of accession but ha kawai na ki paragraph ka pasal jong kane ka agreement ka ong ba ki wei pan ki hima khasi light na kini ki apsan hima kila ban penyeso kum ki dukhot jong kaneka senjuk na kata kadau daga ba pensyongnya hakate ka paragraf ka basau jong ka agreement khatkanai spa sa punyo sa pupra menta ka singi isutunat ba na kalian kini ki wei pat ki hima khasi ki ilaka ki bangyong ki leadership ne ki ilaka kentup ya ka hima nong mensau ba menta ka singi ka penyeso pura yale de kum ki dukhot jong ka senjuk ki hima khasi ne ka Federation of Khasi State baringi sutunat ba menta ka singi kumba khat khandai teli ki leadership kila penyeso ba ka ne ka senjuk jong ki arsan hima menshwa ka bagi tep kum ka Federation of Khasi State ngisa sa sputuli ki leadership baringi skema to artayo ngino apan pendap ya kajing dai pat kajing penyeso jong ki sha kane ka senjuk bat na kalian kinong mi kamat ki serdar kin sararu ya kane ka report syaki dorbar jong ki halaki jong ki dorbar kathong kajing penklan ya ka senjuk kat kum kajing suthu jonga
kalong ba kumbalong hagini kisngi ngi kam shooting ngi kam sus ir hajing ada bar kejing tela jong ki an kam tam haka constitution jong dari India kumba pitip pa kadon ka uniform civil code pitip pa bagi do bon kiwe ki an ki lanang kela kajing pentlanya ka senjuk ka chau shai ma ka sorgar India kan buram ya ki kendon balai soy sem ka krais pa sa punyau sa upra barka basngo tanat ka long ba mta mdeishu tang arsan hima san pulai tli ki hima kin kran ya ka ju ka sur ban buram ya ki kendon jong ka instrument of acquisition bad ka annex agreement kata kalong ka ek ka ba kadai ka kalong ka landmark history ya kari ka jela ka jongi ya kantam ya kari khasi ka jongi bagi hima khasi kia so lang ka wei ban buram ya ki kendon ki balaya soy hausnam ka khnai swa so punyu bat sau pupra kita ki long ka tu ka ni ki jing pendap nagasni nakalang jonga kong udip di siam ngalong tang unong penlum mentagasni tenrei kabasa nang ni syakmat kasyong ay akas njuk bagi penyak syakmat nam taka di kam kalau nu kajing ong jong ki kri nong sen syar bala kumdu nang ba kan kam scam shu la se la daga council kan don no daga nu kajing itu ka basyai nang ba kan suk ya ki ban prigam rengkat na ka benda ban sakri ya kari ka jela kathong jong ka sinjuk bat jong ilang barok kolong ba ki hima ki rai ki snong kajela barok kawai kari khasi barok kawai ngin hab ban keren syah ba ya kajinglong kerpang jongi dei ban buram dei tang hakaktin henrei hakakam hapok ki provision jong constitution juga India ya kajing dei berkene ka amendment juga 6 dulu isutrat ban kalian di balam prang pla ya pen kan mau balakum do mungkin persangkat bala ban yui bah kajing dei berkihimaru kindon kakentin haga amendment kenang ba kanom du awe kanom du no ya ka jinglong bad ya ka ikhtiar ka jongki kita kilong katu kan ni lese ngi donang ni balam prang pla ada idon ban ya ban rap lang sim kena juga himanong